Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Kuble ye pi baro kiniglong ki khubor mentakasni kaying bishar bahe du kari ka Supreme Court kalashim ya ka jingshong bishar ya ka jing ye shongkha para shynrang ne para kynthei ba amla ban ithuh dakaan ha ka jingshong bishar ya ka jing shongkha para shynrang ne para kynthei kamdon ka jing ithuh dakaan hadian sangut kinong bishar jong ka Supreme Court kilashong bishar halor katei ka mukot duma ki Kyntait yau Chief Justice of India Dr. Dhananjaya Yeshwant Chandrachud bat saungut pat kinong bishar Justice Sanjay Kishan Kaul S Ravindra Bhatt Hima Kohli bat PS Narasimha ka Supreme Court kaong ka jing shongkha para shynrang ne para kynthei kamdan ka jing ithuh dakaan bat ka Supreme Court ka ino ya ka Parliament ban shim ya ka rai halor ka jing shongkha para kynthei ne shynrang ka Supreme Court ka Kyntait ya ka jing ithuh dakaan ya ka jing shongkha para kynthei ne shynrang bat kaong bagade ka kamram jong ka Parliament ban ya thawan halor ka ni ka Supreme Court kaong ba ki brio ki bakwa ban ya shongkha para kynthei ne shynrang ki don ka hok ban je ya ki ulok ne ka lok bat ba ki ne ki brio kinam sha I beng ne petpo Shushu ro laong ba u Chief Justice u Deputy Chandrachan bat u Justice SK Kaul ki ong ba kitu ki baya shongkha para kynthei ne shynrang ki la banting khon Henry u Justice Ravindra Bhatt Hima Kohli bat u Justice PS Narasimha pat kim menjur yakatei karai Kublai Shibun